hala perlak te menta ka janmit ngadap da ka jing kemen mo te phi mo ba ngapu samrkhi te nomor ba ngit skem ba nak ta jing phi ba pe ikne video kumba phi kwa mo kumno ba phinnang ban sina thumbnail te hakne ke video ka ba menta ngakwa ban hikai phi khinang ba phiru phindup dup tip mo nomor ba kumba ngala keren te ngong ba ka thumbnail lane ka kerteng ka ba ka caption lane ka content writer ka ba pen viral lane ka pen yo bun ba ki video ya ki content ku jung phi mo te mentang janwit mo nga hapor bang sina da video nga dap da jing comment mo pet phi ba nga phu sabarkhi mo te nga kwa ban hikai lang phi nomor ba ngai i ba ki don hai ki prolog ke bawan comment ki wan tag nga Facebook kum ju YouTube kum ju te kumbang ala ong phi mo nomor ba la da phi sina ba ka thumbnail mo ka thumbnail lane teng kidon pada ki prolog ki ba kham pada suthu ka thumbnail mo ka thumbnail mo ka thumbnail ki ka thumbnail kidon pada ki bam pat suthu dengan pat suthu akne ka video mo khnang ba phila ban sangap step by step nomor ba la da phi sangap ko but phin suthu nomor ngan haban hikai khndiat mo te kene ka thumbnail ka mod teng mo la da phi pli le se Facebook lane YouTube mo lada phi isbu lada phi page ya ka dengan persang le da ka iu khndiat hang ne mo da ka screen recording khnang ba phiru phindup suthu mo te ap ngan le khndiat na ka screen recording hang ne te ngan ai nuksa ngan le na ka YouTube hi to ap ngan persang mo ba le na YouTube te tamba ngatrai da le na ka YouTube teng mo ya le se ka don ka ngelek na Facebook nomor ting ya le se ka don ka jing ka don ka ta mo le se ka don ka reuse content te tingan lek be na Facebook mo te kendiat te pet mo sibu lada philek na le se na ka YouTube le na ka Facebook mo te ka YouTube kum ju long ka jing kai ka dai lang mo na ka YouTube le na Facebook ka thumbnail ka dai ba phila pan kamlang ka Facebook le na ka YouTube pe kum ka ne sibu da phi pe Facebook ko mot pe hang ne mo kane ka ba mi be akhmat mo ka dur ka ba mi be akhmat kum ka video sibu kum ka ne ka video mo kum ka ne ka video reel pe ka long kum ne akhmat ka long kum ne la ne pe ngat ni la kha ka YouTube channel ngat thrai kam dalai le thrai na mar ba kidon hi ting le se ka don jikta mo na ta le se ba kin sa yo reuse content mo ngasna te pe mo kum ka ne ka ba uni ubri hang ne mo pe phi la da phi klam pat pli phi ithu mo ka ne ka dor ka ne ka kerteng ba tho hang ne te kum kine kin ki ba mi be khmat mo ting lengba kine ki thumbnail ki ba wan mi khmat te ila internet la nei kila pe kum kine mo kum kane ne te kum kine ki thumbnail ko mo ting gin off na ekne skill coding na ngam perslam mo ba ngan islam yakine ki skill coding ha ka bai dai bat ka YouTube mo ting ya se ngan sa sha ta detect reuse content mo te henry ngangi scam phila itu katto mo te katto la phi sangap ha phila itu te kana ka thumbnail ko mut ngan batai no khndiat mo kana ka thumbnail ko long ba ting la da phi khlam pat page ya ka to ka video kala pen i lupa ya phi ba kana ka video kalau gumta henry samut ba kana ka thumbnail phila ban sina be tik kum ya ka ta ka video ting ya ka thumbnail phila ban sina tam mo khnang ba balai mo khnang ba ki briu kin dup pet le nei kin dup kwa ban klik ek to ka thumbnail mo insha le se kida kimda don jimut namar ba ka video ka jong phi kam da le se kam da internet rai limba ka thumbnail ka bala pen internet lupa ha khmat mo kala mi be khmat te kala mi khmat kala pen internet lupa te ting le se ki kum klik mo namar ba ka thumbnail ka internet te pat sa ka wai mo ka ne ka content writer la ne ka caption mo kana ka caption la ne ngila ban ong mo ting la nang kiran daga pharang mo ting le se kidon ki Bombay school le se kim da sothu mo hanrai ngisu ong no ba ka kerteng jong ka video la ne jong ka dur teng ka dur te kumut long bet ka Facebook mo tenga patai lang bet mo namar phin sim bet ba kadai lang mo la da YouTube na Facebook kumju te subu ka kerteng ka ba le se phi kana ka kerteng le se kum ka video ka ba phishna te phila ban tho kerteng te lengba ka to ka kerteng ka ba phi tho ya ka to ka video te gibru kila yo pole ya ka to ka video ka jong phi
te ki ong ba kene ka video long ka la subang mo la subang lupa taman pule yak tu ka kerteng te ki breu ki yo ban klik yak tu ka video jong phi te leng ba ka ban kong mo ka thumbnail bat ka kerteng mo ka kerteng ka bangi thau kerteng te kemut leng ba ka jing thau ka jungi la da nginang ban thau ba kumno ba ngin pin atrak le ne kumno ba ngin thau kumno khnang ba kibreu kin kwa ban pej ya ka video ka jungi la ne ya ka dor ka jungi la ne ya kana ka ba ni upload ma ting man tang yin lek no direct cha ka ban chna te kumno bade bangin chna thumbnail te kumno bade ngin lesek ngala ban hikai phi tang kumno ban chna thumbnail rai kar kum tho ye ki kerteng jong ka video la ne ka caption la ne kumbang ong ka kerteng te kumut ye kane kumut phila ban chu namar kane kadai ka sap ko jong phi phila ban program ni ka jong le jong te ban ya batai ngai kata kumut kolong ka kla ai nuksa khdiat mo kum ta hi phia ban tho phang le se kata ka video ka dot jingmut kumno ta dor ka jong phi ka don jingmut kumno kata ka video ka jong phi don jingmut kumno ten rai biang kebut ke biang happy ke ba se kum kata ka video phila deb shoot la nei phila deb ring te kumno bade phin ai kerteng ya kata ka video mo te ya kata ngatrai phin sa sim hi ma phi ke jing kit kli mo phila ban ai dal jong mo ka ei ka sap ko ba phin per khat ei ka kerteng ka ba khnang ba ki breu kin pej la nei kan pan atrak ki breu la nei khnang ba ki breu la da la pen sotanat lupa mo ke ling ba ka kerteng te mentang ye lek be direct na ka thumbnail mo kumno bangin chna thumbnail teng ya pingan chu lek be de ka screen recording tigidan arteli ki up mo la da pisna thumbnail te page mo phila ban chna na kapkat nakta phila ban chna na power director nakta phila ban chna na kainem star bat phila ban chna AI mo te page menta ngan hikai phi khandiat phila ngan hikai phi khandiat ngan lek be step by step swa ngini kai tang arteli mo phi menta tang arteli ki up ki ba phila namar kala biang phi tang arteli ki up ku mot phila ban chna thumbnail te ku mot ba tang kita arteli hi phila ban program da ka ba phi upload video ha Facebook le na YouTube te menta ngin su le direct na ka screen recording nang ba phindup itu isai mo namar teng teng la nga su batai mo kala ka chem jige hi phi te klem ka dor te menta ngin le be na kai ne star mo te nang ba leng ba une phila ban chna thumbnail page in click mo klik te lada pisna subu lada pisna hangne pil ai be hangne mo kum ai hane ka respect ko lada pisna ki video thumbnail ha ka Facebook ko mot phin ha ba nai be kene ka khandai pon khandreu ratio te khandai pon khandreu ratio anda pila de pisna phin sa save ka video kalau kum ka video te na ta phin sa screenshot rai lada pisna ka YouTube de phin lei be na kane ka khandreu pon khandai rai kane de pila ban screenshot be hangne khandreu pon khandai ratio pe ngin su ai nuk sa phi khandiat mo te ngin su ai nuk sa phi khandiat phila ban lese mo ngala ban sim kum kano ka dor ka jonga ting up ngan sim ka dor si ai ka to ka dor sana to sim nak to ka pe ngala ban sim lese kum kano ka dor hane up lese mo to biang ngan su sim be da kano ma ka dor kano ro biang he lese ngan su sim swa kane ka wei mo ngala ban sim kane ka wei ka dor ka jong akne te kane ka wei ka dor ka balong hapo jong ka kane ka thumbnail mo kalong hapo te to ba phin le kumna anda phila ban pinitanat yaki teng lese ki kerteng ki ba pinitanat teng phila ban sim phila ban download hi la jong ha ki Google mo ten rai page ngan hikai phisa ka wei phila ban phin ai hang nei layer phin i hang nei mo layer phin i hang nei phin click hang nei layer tenang ta phin ai hang nei media phin click hang nei media te hang nei pade phila ban sim le se hang nei ro ka de ka dor hi sai phi te page mi sim me ki nei long hi te ni sim da ki nei ka dor mo ai nuk sa mo te sibu ngada sim kum ka nei ka dor hang nei page ka nei ka long ka we po ka we jorang te kum no ba phin internet be de khnang ba ka nei ka dor ka long kan internet ba ka thumbnail ka jong phi te le se phi kwa ban bu lang mo la ne ting le se la tang na ka ne ka te up ngan khandiat mo ni ki kai sho ka ne te up ngan ai phin scroll be chapo mo phin le jang ne end up click ne ka dor ka ba phin ai hadin mo te phin scroll be chapo te phin scroll chapo nang ta phin i hang ne magic remover mo te phin click hang ne phin on hang ne mo shu on hang ne
up kandiat mo tang ba let's say kana ka video ngi scam ba kan aslam hai thrai te tang ba la ka aslam ru te nak tak jung phi phin sa yo hi jing mun toy te pe kum ne hang ne mo te kan ne ka video pe kan ne hang ne ka long phim ka long thik kum ba don lang mo long kum ba don lang be pe ka long kum ne kan ne ka video ne ka dur mo ka long kum ne te ngala shu hi kan ne ka nuksa ka baret mo ting ting phila ban sim pen la ne pen internet hi la jong mo te kum no pade ba phin tho ki kerteng pen ai be kene pej mo hang ne text hang ne pen i hang ne ki text ba tho hang ne ba don ti hang ne pen click hang ne mo te hang ne phila ban tho le se kum no ka ba phi tho mo kat ba phi tho te nda phila dap tho pade phila ban ai ki color hang ne pej hang ne ban kong color nak ta phila ban change ne sipo mo chene sipo kine ki hang ne outline hang ne pen ai hang ne kine color ne shadow nak glow nak ta background kine ki phila ban on kine ki teng mo phila ban on le CPI da kana ka rong mo ngan ai duksa khdiat mo te le CPI pe kanuksa mo te phila ban ai kum no te kine hang ne nak ta kan ne hang ne ro mo te ngan su ai duksa khdiat mo kane le se phila ban ai kana ka ba phi itnat te le se ai duksa ngan su sim sim mo pe kalum to te nak ta le se la da phi kwa ban ai nai ai thani kane ka ba shabar ba mi kane ka longkum ka sirgiu te kane ro phi ban pendona hang ne pe kalum to te kum to nak ta hang ne glor ka ju hi kane la da phi kwa ban ai le se kan singan su pen ai nuksa mo te kini phila ban adjust la ne persiang hi la jong mo te kane ka dai ka buit ka bangan ai phi la ne dan hi ki bala tip te na yong mo te phila ban pen internet la jong kum ne hang ne ten rai ka ba company internet pa de pe yang ne phile kum no phin ai hang ne front phi hang ne jrong mo phin scroll se jrong do phin i phin ing ne ba hang ne jrong ba pe phila pe hang ne jrong ba kane hang ne kalong front hang ne phin click hang ne mo ten da phila click hang ne phin i hang ne kine ki ai kine ki android kine ki latin te kine ki dak ka ba phila ban sim kine ki dak han rai kine kim da internet han rai phin ai phin i hang ne jrong ba longkum dor sanduk hang ne phin click hang ne enda phila click hang ne kumut ba phiap ban on data mo on data khnang ba phila ban download le ne phila ban sim yak e ka ba phi kwa ban internet kum kini gidak mo ki dak ba phi tho le se kum kini pe phila ban chu se kini gidak hang ne kino ki ba gidak ba kham internet phin sa sim hang ne te kita gidak ngai su ai nuk sai phi mo dengi ngasa su ngasu ai nuk sai phi phin sim phila ban sim pe ngin su ai nuk sa kum kan ne ka we gidak hang ne te hang ne phin sa ai hang ne download hang ne mo pe hang ne ba long kum khnam phin download hang ne te phin su download hang ne te to kala long mo kala download te ngano perslam namar ngale habar te yo ka slap namar ba i ba ka dom slap te ngan le sa ko we pede ka benta mo ka we ka benta ka ba phin edit AI mo te AI ka ba phiapan le na u chat GPT mo chat GPT phila ban le hang ne te hang ne pe mo phila ban le hang ne mani kai phi te hang ne pede phin sim le se ka dor mo phin ai hang ne plus phin sim ka dor kana ka dor te phila ban sim le se ap khndiat mo sim kador mo kum kana kador ngasu ai nuksa te pe yang nai monta mo enda phila sim me kador mo phila ban sim kana kador ka jong phi ha chat GPT te phila ban tho ang ne make thumbnail on YouTube mo su on YouTube nang ta phin sa tho ka kerteng hang ne po te phila ban tho ka kerteng te se kum no bangin kum no ba ngin kamai pisa na Facebook mo te phila ban ai hang ne dor khnam hang ne te ap khndiat mo ye ap hang ne khndiat te ka ba khap suk phi mo la dang isna thumbnail ha une u chat GPT ha une chat GPT ko mod nisna thumbnail hoi le se kaslem ko nan mo te tamba la dang i klei tang sipang mo da khlan kan nok tang sipang la dep te om da slem re hen rei ka ba pen wan dor te kmut la dang isna ha u kan nem start te kmut long ka kham slam ane kham simpor na mang hapan pen wan dor kana korkom ngi hapan pen wan dor mo te ap khndiat kene ka thumbnail te kala jam long hi sa khndiat thrai ha phila anga thrai kene ka video ka jorong tamba lada ka jorong mo ka don ka jing muntai la ne ka don ka jing mut te ngai scam ba phinyo hi ka jing muntai te ap khndiat la ka lada dei ka ba jorong ru mo te phila ban ye sha stom te khnang ba phindup nang mo
ka slam pelat teh kata ka iya wa pej bentam mo pej bentam mo phila internet ma labda phi pej benta pej kini ki thumbnail artli mo hne pej phila i hne kini ki artli ka ai hne thumbnail mo te kala ai artli ki thumbnail hne pej kene ka thumbnail hne kumna ba ngin kamai pisa na Facebook automatic mo kala sina hi lajong pej te nek sak tu ka wei pede kadon artli mo te ka ai artli te kene ka wei pede pej hne mo phila ben i hne kumna ba ngin kamai pisa na Facebook pej ka pen i ki dollar ki ki te kum kene ki thumbnail long ki kham internet mo te nrai ka best ke thumbnail ke mod lada ngila ban edit ne ngila ban sna na u kainem style number ba hangne ke dei ke bala de sna ki AI mo AI te lada ngila ban sna ke best na kunta bangin sna ha u kainem style mo te nrai kainem style te mod long ka simpor te lada ngi sna hangne tang sipang ladep mo te ngar ma sna hangne ro tang sipang ladep te nrai lada ngi sna ha kainem style mod ka khamsalam te lada pisna AI ke mod hau chat GPT ke mod tang sipang pej kum kane mo ka internet em pej kum kane nga chusif mo khana bangen bu kendiat sibet mo porba ngan pen ik tamba mentangan penwandur na ka ngan sa isna thumbnail nga padeh kane ke video nga sa isna thumbnail ka ngan subu lang kane nga sa isna no kane mastar mo kendiat nane ngda ngan sa penwandur kendiat mo te ngathrai phila suthu hi tang katne thrai phila suthu mo phinsa safe mo phin ai be te jrong khnam te phinsa safe no hangne te nda phila dep safe te tamta hi kala long te ngan penkut no kene ka lai kene ka screen recording mo screen recording te ngan sa penkut no kene video atat mo te tang ta hi thrai ngai sem phila suthu kene video kala jrong palat mo te nai da ka jrong lada ka jrong kat no rumo kada don jingmut lanai kada don jingmut toy te kumut ngihaban yai pej mo lanai ngin yai ap ya kata ka jingdon kam ka jong phi lada phim don kam te kata ka sang phi mo andrei lada ka jrong ne ka longkot ka ba ka jrong kadang kham ha ka ba jrong ya ka ba ka don jingmut ban ya ka ba ka longkot ne kam don jingmut mo te ngai scam phila suthu mo te tam ta hi ngan putkut na ka video sa sem pade sa koi pat ka video te phila suthu ngathrai phila basna no kai ne master lanai phila basna na unai chat GPT te ba phin la ban kamai pisa da ka ba phin company internet ki thumbnail lane ya ka kerteng ka ba phitha mo te tang tai besbon sa sempat aku video